Kublai ya pisa si simpat kiba pet kiba sengap ya kani ke channel ke jongi bat menta ngilapoi syaklenong ke pahnyo ke bakren sepang ke jinglong nong shong snong jongi habneng. Bat menta ngidon bat ipasa evlangsyang iban yarap yangi ban putsngutu ya kimat kibangin sekren. Bat haswa bangin stang tunginya pandemic li ha ke jing duai. Tunginya duai. Ko kapa jongi ubah habneng ngi imi sasisin biang ya ke jing bahas pun ke jongmi ke jing don kat ke jongmi yangi iwe hadu kan klip mat kat bangi play ke tin ke jongmi do yarap yangi bat tu pendap yangi do mensim ujongmi bat kul khuru ki pailang ki bas sengap ya kan ke channel sengop hama ki pop jongi kini berang do ekdem jisu amen Amen. hatu ke jing long trash nong ke jongi kadai tang hakari ke sarkar ke tin bat ki jai penriu ni don shushu ke jing mut Shalendet jongka. Ki riu start perthei ki ong ba ka jinglong nong shong shong jongi kadai haka imlang salang. Bat habangi pej ya ka imlang salang ki ri kinang ekela. Bat ki jaj ben riu kinang mi bat kinang ja. Bat ki hima kinang mi kinang ja. Ki sorkar kinang ekela. Ki put ri ru kinang ekela. Bat wat ka med ubri ru ka ekela. Bat habakadu ngiyap. Lada ka jing itu jongi ka long ha ka snong ha ka ri bat ha ka perthei hatu don jing shngan yangi iwe piwe handrai ha ki Filipi lai ar pho upolu ong namar ka jinglong nong shong snong jongi ka long habneng kani ka yarap yangi bangin sngutu ba ngi ngim dei na kani ka perthei handrai ka jinglong nong shong snong jongi ka don habneng kani ka wanra ya ka jingkli ka banungkong ka jonga shei pastor bat ka jingkli ka long ke ka jingmut ban ong ba ka jinglong nong shong snong jongi ka long habneng kumno kani ka pen kalai ka jing im jongi haman nakasni Kublai shibon na kere kani ke jingkali kalong pas ngutnat bon hiki brew ki ba perkhat ba ka jinglong trai snong jongi kalong tang ha perthai tiladangi perkhat ba ka jinglong trai snong jongi tang ha perthai ni im ha ka jing ya kene pur kene sam ka jing ya kene jaka ka jing im ke ba sinchar ka jing im ke ba kanjado ki jing mut ki jing perkhat ki ba kanja perthai kita ki ai ki ba kanja beneng kim shimladon ha ka jing mut ka jing perkhat jongi ki brew tilada ngi kum ki kristan ngi perkhat ba ka jing long trai snong jongi kandai ha beneng kata kan wanra ya ka jing kala bar ka jing pher ha ka jing im ka jingi na ka ba perkhat kum ki wei ki ba perkhat tang ha kani ka perthai namar ka tin jong blai kaya thu ingi hangne ba ka jinglong trai snong jingi kadai habneng kat kum Filipi lai arpeu ngeu i ka tu baru pol ong hne nam nang taru ngi ap khami lenti ya unong pen im jangi uji Yesus Kris ubau trai ngi im ha kani ka perthai ngi song misa kani perthai ngi dai kinong song snong ha kani ka perthai ngi dai ban tipat bangi syong nisa akan ke perthai kalong tang sibit por kani ke perthai kalong tang kum kata ka battlefield kata ka jaka jong ka jingile thma jong ka jingile jong ka jing im jongi bangin pen kre nam ta kata ka bom jikut bangin lech syaka weipat ka perthai ka balong ka hima ka bom jikut ka ba ujisu udeus em jong kata ka hima baru ujisu hi ngi dai ban sya yu ba unsen syar ya ka jing im jongi kal bangi pen kre ban ye kendo yu hakata ka hima ka ba ulalej ban pen kre nagamta jongi iwei pa iwei kublai shibun pastor ka tu ka jing jubab ka jong pi habangi pe ya ki department ki jongi nadu adam bar ka im nadu ba ki hab syakapop ki nadu ya kata ka jinglong nong shong snong jong ki habneng but mentang uji su ulawan rap yang ia kata ka jinglong nong snong jongi lengba ka jingyap ka jogu but ka jingkli ka babut ka jonga shapi ka longba balai upol ukentu yang ngi bangin but nuksa ia ki babha pat bangin im ia kata ka jing im kabam ia dai bar ka jing kwa jong ka perthai kublai shibon ya kani ka jingkli kalong ka bas ngutenat niu i ha ka jing thau pol sha kini ki Filipi uya thu yang ngi hang ne nadu kal nong ka ba lai ka khot nadu ka ba khat nyau la dangi pulih hang tu ong ko pra ba ngai tu long phi ke ba ya perthu bot yanga kumno ngila ban perthu bot kumno kinong Filipi ngila ban perthu bot ya ka jinglong ka jing im ka jong pol nga ngai scam ba upol udon ka jing kendu bat ka jing shem bat uji Yesus Kris ho ha ka delun ha ka jing ya lenti syaka
sya Patmos ban penshitam ki Kristan ulai kendo yau Jisu berkata ke jing Shem jung u yau Jisu kalapan kelabak labak ya ke jing im ke jung u bola im ya ke jing im banlong u apostol uta u banlong uta unong ya sam ya ke kubor jong ke jing pen im sya ki gentil baru Paul ulai im kata ke jing syai ke bau ble ula ai u baru kentu ya kini kinong Filipi bakin perthobot ya ke jing im jung u bakin im kumba upol u im nagam ta u Chris nyu idan chibun ki briu hakane perthai ki perthobot ya jing im jong ki wei ki kini ki football star kini ki noyele kai jong ka perthai bat kini ki actor ki actress hendrai kitu kimlong ka nuksa ka basisha yangi bangin im hendrai ngire ban pet chau Jisu ubalong ubakong san jong kata ka nuksa ka bahanam ta bangingin bot bad upol ulang uway na kita bangin bot bangin perthobot ya kajing im kajang u bad don ru hang ni kiba upol uong ba kita kibreu kiba myat kat kum kata kamon kajang ublay ki ay ya kata ka nuksa kamde ka nuksa ka bha kidei kinong bu ya kata kanong muna ka basniu bad upol khot iki hakal nong ka ba lai ka khot ka ba khat phra uong ba kini kidei kita kinong shun jong ka ding phna u Chris haba kiwei kim nyat kat kum ka gospel haba kiwei kim nyat kat kum kata ka jingshai haba kiwei kim shimla im kat kum ba kidei ban im kumu Kristan haba kilio sneu ya ka gospel haba ngila tip chapang ka jingap u Jisu ngidang ile persya ka mon ka jongblai upol uong yangi lani ya kita kibreu ong bangidei kita kinong shun jong ka ding phna u Chris namar u Chris ulayap nam ta jungi baladangim shimla im hakata kajing im ka ba ko ngu banbu kanuksa nam ta ki wei banbu kanuksa nam ta ki para junga ladang bu na ya kanuksa nam ta kitu ki pating pan wan hadin junga lani ki briu ki banga pet nga sharai ki badon senda junga ngadei uta briu ubabu ya kanuksa ka basniu bat ngalong wei ni kinong shon jong kading phna u Chris bat kata kajing yap jong Chris kalong le no e yanga ladanga ngam shimla im haduk kata ka benta ka ba nga ngare ban im kat kum ba ka gospel ka hikaya nga kubli shibun yang terjing jubab habangi pe ye upol ka jing im jong upol ru upol ulong bashit hem na ka benta ka balang jong menshua bat u treshitom ban penshitom benye ki briu ka jong ublei ha ka jing mut ka ba sngur ka jong u ban le priang ye kata ka jingai ka jong shiki weken te u ai kata ka nuksa kumba umut utharai ba kadai ka babha handrei haba wi kendo yu ublei hakalanti jong u Damascus tip ba kata ka jing ai nuksa jong u kamdei ha u Chris handrei kadai haka balang bat haka jing shania elade bat manta ni ya sha prang bat ni poi haka jingkli ka balai ka jingkli ka ba ongkum ni kat kum ka jing snguthu na ka ktien jong ublei ni tip ba ublei un sapan kala iya ka met ka jongi sha ka met ka ba kenja peneng kumno kani kanyarap yangi iwei piwei bangila ban im kat kum ka jing im jongi hang ni perthai bangin don ya kata ka jingkermen ya kata ka jinglong nong shong shong jongi habne keblai shibon kalong ka basngo tenat shisha ban perkhat iya kanei larangi phai ka jing im jongi larangi pe ya ka jing im jong ki Kristan hartus pas nem ka banangkong ki kine ki breu kim shimla im hapdeng ka jing sup jong ka do ki mar ka jing ka jing jar ki mar ka jing sha penshitom upol sha set bendi arsin harom bad ha ka sen ka baar udon harom kata ka de ka bendi ya ka bala te la khum yu baru tho ya ka ni city sha kinong Filipi na po bendi but Ukraine hang ne ya kini ki briu ki baron hang ne hap hagne ka nong ba a Filipi ba kidei ban long ki briu ki ba kemen larangi pet ya ka jing tho ka jong pol hang to ba kidei ban long ki briu ki ba kemen halakasni ba kinyo ya ta ka jing kemen larangi pet itu nong ba saw khot ka ba saw ong to pin ya kemen no how try halakasni tenga ong pat to ya kemen hapdeng ki jing jar kini ki jing jar halarangi pisngu thu ani ki jing kren jong pol upet chegini ki jing jar ki long tang shibit por ki long temporary kim long permanent yangi namar hadin jong kini ki jing jar ki jing ya kendo ni mar ki jing pang jing storm ki jing snowsi bar ki jing kuslai
kilong tang sibik por Henry larangi don yau jisu ha kajing im jengi larangi mat yakini ki jing hakado jengi ublay unsa penkala yakini ki ki baro onda yangi la pen mi pat larangi hoi larangi mat ya kajing yap hakane perthairu kumba ka bible ke itu ingi ba un penkala yakini ka met ka jinglong barang li jengi hakane kalnong balai khot arpuai pol ong ban thau thamai ya ka met jong ka jinglong rang li jengi ya ka ban penlong ya ka sidur bat ka met ka buram jung kata kadai ka jingkemen ka bangi kum ki bangai ni dai bandon wara pedeng ka met ka bestom ni don ngam tip ka jing shem ayu pidon ka jingpang ayu pidon ha ka met ka jong pi henry tu tip ya ka ni ka wei ba u chris un sa pen kala ya kata sha kata ka met ka ba kum ka jong u anda u jisu unwan ba on sa pen mi pat yangi na kita ki bayap bat ngin long kum kata ka met ka jong jisu chris un ai ngi ya kata ka met ka bam put sho lanu ro Iku buang ujub hake kitab jong ujub sekal nang ba khat khandai ar pausan hadu ar punyo buang ni henry ngatip ba unong suspa jonga uim ujub udan ya ta jingkermen ba unong suspa ujong uim bat ngirungi de bandan ya kata jingkermen ke jongi bangi tip ba ujisu udan shabeneng bat menta ngi ap khmi ya ke jingwan arsin ka jong u bat hoi un sapen kelai ngi sya ta kamet ka ba kenja beneng but ngin im shigi bam jukut banginya tip shu ya ka jing suspa ka jong u syakita ki arta ban mantanginya poi syaka jingkeli ka basau ka bangila ban syam hagi filipi sau hadu lunang ka basau dekat basau hadu nyo kumno ngila ban shat men mentapat kumno ngila ban shat men watla hakini ki jing khuslai jong ka perthai ki jing ek jong perthai kumno ngila ban shat men hakini ki ek ibro Kulish bon ya kane ka jingkeli nga kan mau ya we ka jing tho ha ka jing ban pau ka bible ka hikaya ngi ha ka lanong ka ba khat ar ka khot ka ba khat ar lawangi pulen ado ka khot ka ba khat we ka ong ne henry kila job no maki ya u kemut yo soitan namar kata ka snam jung ukon lambrot pa namar kata ka ktin ka jing phla jung ki te kim shem la it yala ka jing im jung ki jin hado ka jing yap naba kumta to yakmen ko phi ki beneng bat ki ba shong haki ka ktin jong blai ka yathu ngi hani ba ngi dai ban kemen bat ngi dai ban shat kemen namar ka jing pen im kalawan hangi wal ngi long ki nong pop ka jing siu spa ka jung jisu kata ka dai ban pen kemen ngi wal ngi la jot ngi la long ki bala rem henry u chris ula ai ka jing im ban siu spa ban pen im pat yangi kumbangi ong na do meneba hakane perthai ngi don shibon ki jing shibon ki jing janjar pitip ni em ba ki kristan ki banget yau jisu ki kham ye kendu shibon ki jing hakane perthai bat ki jing tenju ban ye ke ba kita ki bamnget ki kendu namar ubanget usngu tho bai don shibon ki jing penshoi ha ka jing im ju ki don shibon ki ding pen kiang bat ki jing henry ka bible ka hikaya ngi kumba piong ba upol ong tu ngin ya kemen bat ngin ya shat kemen bangi dei ban kemen hau try namar ka jing pen im jong ukalawan war hapdeng ki jing yesem bat ki jing kendu bat ki jing yesem ki bak thang ha ka jing im jongi ngi dei ban ya kemen bat ngi dei ban ya shat kemen bat ngi dei ban it lut hau blai ya kata ka jing yesem ka jongi bat ngin bu lut ngin pen kit hu ya kata ka jing yesem hapdeng ka jing yai lenti jong ka jing im ka jongi namar ublai usumar sukher bat utip chapang kita ki jing ya kendo jongi hakane perthai kubli shibun pastor ka to ka jing juba jong phi kini ki jing ki ba ki beriu menda ki sha na ka benta chris namar ba ki tip ba chris ulong unong sus pa jong ki but ki tip ru ba lada uji su unwan kimlong kiju bat ko mangikran mene ba ublai un sapan kelai kata ka met ka bakenja do jongi bat un yangi kata ka met ka bakenja beneng bat ndai tangga taru ndai bangila ban yeslok bat u shigi bam jukut bat kata ka jing it ka jong ujisu kalong ka biang yangi iwei piwei bangin yang scam namar ba kini ki aka baro ki bangi syam menta kilong tang sipor bat mentangin ya sya ka wei bat ka jing keli ka ba kebasan ki kita ki jing perkat ki ba upol ukwa ki kristan ban puson bangin im kumno ha katni ka jing perkat ka jongi blani ka jing kermen ka jongi ha kata ka jing shong shnong jongi
habneng. Kumle shibon. Kidon shibon ki ai ki ba ngi ki kum ki breu ngi perkhat hakane perthei ki balong ki bom mentoi lani ki bom seso. Bon sin ngi perkhat ai ki bom yalam ngi shano ki ba shu don ki jing perkhat ki jungi ki ba wanra ru ya kata ka jing im ka jongi bangin jingai na ublei ha ki jing shem bat ka jingai lenti ka jongi Henry Paul ukun tu yangi hangne hakal nong ka basau Filipi ka khot ka bapara wong ha ka ba wai no ku pra banget ki ai ki ba shisha banang kong ki ai ki ba shisha ki ai ki ban buram ki ai ki ba hok ki ai ki ba khoj bat ki ba internet ki ai ki ba dayaro lada don ka jing ha bala don ka no ka jing ro tu pin perkhat ya kini ki ai upol ukwa yangi bangin ya perkhat ya kini kin riu teli kimat ke banangkong kembangi tip hane ong ke ai ke basisha ngi de ban ya perkhat ya kita nang ta ngitip hane ba ke ai ke ba long ke basisha ki bam don ya kata ke ai ke ba wanra ya kata ke jing lam ler hak ngi de ban perkhat ya kata kumba upol ukran baruhika yangi nakane ke jing tho ka ba khoj but ngitip hi ba uji suhi ulong kata ke jing shisha ka bible kalong ke jing shisha ka tin ke jong blai tingi de ban perkhat ya kata ke ai ke ba shisha uji su ulong uta ubriu jong ke jing sha he is the person of truth ubakren ya ke jing shisha ti lada kata ke jing perkhat jonga ke jing pusan jonga ki doni kata ka norim jong ke jing shisha tu perkhat ya kita ban yalam ngi sha uji su belong ka jing shisha ngila ban perkhat ya kita nata ka baar ka bang kumangi ka ba don buram ka ba ka tin grik ka theu ya ka jinglong babha shimet hangne ka ong ha ka ba pen kala ya ka kum kata ka ba don buram tingi de ban perkhat ya ki ai ru ki ba don buram ki ba pendon buram ya ublei ha ka jing im ka jongi kum ki kristan perkhat ya kata kum ki banget hakini singi ki bakhado bat ngi de ban perkhat ru ya kita ki ai ki badai ya kan ke jinglong ke babatai da kata ka jinglong hok ka jong ublei ha nang ta ngi de ban perkhat ru ya kata ka ba khoj ka jing perkhat bar ka jingle ka ba tuj na ka hok ka ba ublei upen kesan yangi da ka jinget ha Jesus Christ ha bangila periang ye nang ta ka jing ka jing itnat ka ba itnat ka balio keleng ha ka jing thau ka jong blai ni de ban perkhat ya ka ai ka ba don kata ka jing itnat ka jing ibha ka ba don ru kata ka jing ka jong blai ha kita ka jing thau dur ka ba itnat ka jong blai nang ta ka ba khadu ka ong ka ba singo tenat ka ba subun ka ba itnat bat ka ba singo rit ni de ban perkhat ya kini kimat kum ki kristan kanang bangila ban pen kre eladi ban long ki nong shong shnong jong ka hima ka jong blai paru jisu ureus jong kata ka hima kubli shibun pastor itu ke jing jubab ke jong pi ladangi pej sha ka perthei hoi ki jaj ben riu ki brio ki kentu ki brio bakin im ka jing im ka babha dai ki kwa ki bakin perkhat tani bakin kin pen buat ya ka jing im ka babha bat ki ngai kum hakani ka kum baki ong ka karma mo but hoi kadai ka jing bha ke baki kwa ba ki nyabut andre ka jing ya pher ka long ba ya kini ki ai min perkhat kadai ka bawan bait na ublei mdei bawan na ka jing hi kai brio amar ba ka jing hi kai brio ka kala bar kana ngai kala ban ngi pej menta bun ki brio ki ya kersan ya ki jing perkhat ki ba pher but ki ngai ba kini ki jing perkhat ru kilong ki badai but kani ka kawan ra ya ka jing pen klumar ka jing pen yesun ya ki para brio bat ka jing perkhat na kumwei kumni kumtai handrei habangi perkhat ya ki ai ki babha ki bawan na ublei ya ki jing ka ki bawan ublei kani ka kalong ka jing ya pher bha but habangi le ikini ngi pen scam ya kata ka jingai ki jongi ho Chris mentang ngi ya ka jing kli ka babut ka baong kamot ayu ban long ki ba hun haman la kasngi da kabor ka jong ublei kumnung ila ban hun man la kasngi ta ngasung tenat ya kata ka jing kli habangi pek ya ka jing im ka jong pol hang ni uya thu yangi ha ka lanong ka basau Filipi ki khot na do ka bas pheu ong handrei
nga kemen ha utrai shibon ba anda kum mentam pi lapen thamai pat yala ka jingmut na ka benta jonga ha ka ba pilaju perkhat sisa henre pim sim yo lat upol ong khot ka ba khat wai om banga ong shapang ka jing sngo kordo namar ngalanang ha ka no ka jing long banga long ha ka ta hi ban sngo hun ngatip kumno ban penpo bat ngatip kumno ban pendap kerhai ha ka bat ki baro ngalanang ya kata ka buit ban sngo kedang ru ban sngo thengan ban sngo dap ban sngo kordo ngala ban le ki baro hauta uba pensait bor yanga ha ka jing ya lenti jong pol u syam misibon ki jing ya kendu ha ka jing im ka jing ulamat ka jing pat leng ngele pule ha ki lenong ki bala dep ulamat ya ka jing sya penstom ulamat ka jing sya set bendi ulamat ya ka jing pensitom ki ba bonjat bar ki jing ya syam jong ka jing im ka jing ti henrai hakum kini upol usngau hun ha kata ka jing ya syam ka jing syam la khnyum syam la kanno a balai nga kum ne bon ngi ki breu walangi long kristan ngi dang ong balai sisa ka jia nga kum ne habawan ki jing ki bangi sngo bangi lakulat herengi ngi yo i ba upol hakum gene kapor ka jing ya syam ju unang ban sngo hun hakta kabor ka jing yalam ka jung blai kumba upol ong usngau tho ya ka jing tlat ka jung habangi pet ya ka jing tho ka jung pol ong ba haba usngau tho ya kata ka jing tlat ba ka jing syam ka jung ong ba kata ka jing ai jong nga kadap biang yame barangi pet hani ar korin kalnong ka ba khat ar ka khot ka ba khandai hang ni ti ula ong hanga ka jinga jonga kadap biang yame namar lapan janaya ka bor jonga ha ka jing telot da ka ba kemen namar kata ngan le thau rom ha kita ki jing telot jonga khanang ba ka boru kris kan yo syong sa hanga upol unang ban sngo hun ha ki baro ki jing syam jungu hapdeng ki jing telot hapdeng ki jing kerdu hapdeng kata ka jing bambiang jong ka bam ka di hapdeng ki jing sya thangan upol usngo hun hangta ka ba bun sin ngi ki breu ngim snguhun kat bangin ang yo katangin ang khwan kat bangin ang yo katangin ang kwa shibon henry upol hang ne ka jing kwa jung kalong tang ban ya sam ya ka jing i jong Jesus Christ ki wai ban pen im ni ki bat ban trai hadin bo trai ulat seng ya ka balang ha wai jeka ulai sha ka wai ka jeka kata ka dei ka thong bat ka jing thrang ka jing ba unang ban snguhun hagita ki jong ka do henry ka jing thrang ka ba udon kadai ban pen im ya kita ki mensim ke bala nang jot ha ka pop tikum taro kani rap yangi bangin snguhun hapdeng ki jing duk ki jing kerdu jengi hapdeng ki jing syam jengi wala habangi bud ya ujisu ngide ban snutho ya kani ka wai ba ujisu hi un pendap jengi hakum kita ki jing kerdu bar ki jing syam jang ki jing im jengi Kublisi sin. Kumbaong hakato ka kitab Matius Henriul nang kabalay puar ang ukpa jong pi ubah beneng utip ya kajing don kam kajong ngi mendai tang hakajing don kam jing long do ndre hakajing don kam jong kabakenjam sim kajong ngi ru hoi but ladangi wan tang sho ublay un ayangi kita ki jing don kam kajong ngi but habangi pe ya kajing im jong jisu umlong baru spa dai tip shanun tia Syai unyo ka ba? Wong ki mersiang ki don ki krem bagi simbenang ki don la kaskum hanrai khonu bri don ka jakawan bu ka kle. Hai. Berkata ka ai kanuksai ngi iwe piwe ru kumnu bangin shania bangin hun ha uble. Ngi iru ba ujisu ong ba nim dai ban khuslai chapang ka bala shai. Hai. Kumba khuslai ki gentil ka ai bangin bam ka ai bangin di. Bonsin ha bangin long kristan ro ngila khuslai lepa nam ta kala shai. Hanrai la dangi pet hakasam arpulai wek ong utrai long nong ap lang brot jenga ngan om kerdo ublei ude nong ap lang brot jengi ngide kita ki lang brot hakajaka plang kabajerngam ki babam ya ukpu jong ke jing uji suhi ude kata ke jingbam kabakan jam sem nam ta jengi kubleshibun nang ta ladangi pet ya kibriu menta da ia ka statistics jong ka jingko jingkhiaru ngi iba ki ka jingku slai ka de ka number one cause ka penwan ra ia ka jingpang jingstom hakamet ubriu but habaka hikai yang
ka Bible ka hika yang kumno banginam kuslai ka yarap yang bangila ban shania haublei haki eke ibaro Amen. bangim don kam ban kuslai haki eke ibaro handai bangi tip ba ublei un pendap kita parokhoi bat mentang ila poisha ka jingkeli ka bakhadu ka ba ongkum ni kumno ngi kum ka balang ngila ban yarap lang ya ki para bangai ban im kat kum ka jing im ka bangin don ya kata ka jingkermen hakata ka jinglong nong shong shong jongi habne kumno ngila ban yarap iki para bangai kijongi Kabla sibon kan ni ka jingkeli to habangi perkhat sipang kata ka jinglong nong shong shong jongi habneng hangta ngitip ba udon Jisu ubla leit ban pen kre ya ka jaka na kam ta jongi bangin long kinong shong shong hangta ngide ban but ya ka jing hikai ka jong uta usim jong kata ka hima namar udon ye ka an udon ye ka hukum namar ngimla ban rung hak ta ka hima larangi dei kinong pen khen hukum ha ka ne ka perthai namar hangta ka pop ka nam don ka jing tingit haka ka nam don larangi puleh ka jing ben pau ka nong ba arphu wei ka khot ka ba arphu nyeu hang ni ka yathu ingi ka ong dalai ka nam yo lech sut shakka ka ru ka bam khoj lane utaw bale ka jing ijli bar ka jing lam ler rai tang kita ken ki bla tho ha ki kitab ka jing im jong utaw khon lam brot kita ki bale ki ba jaklia ki ba ijli jong ka ni ka khandau ka jing lam ler ka thok ka syukur bat ki kam sniu kam baman nginam la ban rung hangta henry tang kita kibriu kiblabut ya ukhun lam brot ubaya lam yaki uba kibud u kat shaba ulej uya lamba ka jing uya lamba ka jing jar kibud u wat hangta ya kita kibriu kiblabut bar kibayai ne ya kerteng jeki on tho ha ki kitab jong ka jing im de tang kita kibla ban long kinong shong shnong jong kahima hak ba usim jongi uci sukris ulapan kre nam ta jongi but sakwe da ka kedeu ya kiwe sha ujisu da ka bangi bot ya ka jinglong ka jing im jong u kumba ukren kumba hikai kumba la im ulong ka jing shai ngiru ngilong ka jing shai kiwe kumta ngila ban pan kre ya kiwe nam ta kata ka jinglong nong shong jongi habnang kubla shibon pastor gitu ka jing jubag habangi inget hau Jisu bat ngibut yaki nuksa kejong u kata kelalong lupa kejing elap kejong syaki weipat te mentang ngilapoi syaka bekut bat ngi ai kublai ya pisisin ya kibas ngap bat mentanga kerpadi pastor ban ai ngi kejing duai benwai ko pa jing bah nang ngi ai ngo atrai ya kapor ka ba me ai hangi ka bangi yo ban ya phliu jumut ya ka ten ka jume kalong ka ba hatam yangi bagi pelut ke por ban me ku try ban puson ban perkhat ya ka ba milale namta jongi ban pen im yangi ban ya rap yangi bangin wan kham jan sheme ban ya rap yangi ban pen kre ya ladi ya ka jing im jongi ban long kinong shnong ki bapura hakata ka hima ka jome ya rap ka wei bak wei kinten ka bangi kren bangila ban but ya ka ngila ban ya kat kum ka ten ka jome ban yalami ki wei su Jisu ban pen kre iki nam ta ka jingwan Jisu bat ban long kinong shnong ki bapura jong kahima ki penang kerku ya baro ki ba sngawi ka ne ka kubor ha kertem Jisu ngadwai amen